Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kadang syong perkat banlet pan Jingiarap Pisa na ka Ministry of Housing and Urban Affairs na ka benta gijaka kibahap hapo ka urban local bodies. Habakren bat gilat patay kubor usembut CEM ka KHADC ba pensngan NCM ula pentip baya gijaka kibahap hapo ki urban constituency kum ka pentor umkra maukar laban bat lain kra kim yo shu ya Jingiarap na ka Ministry of Panchayati Raj lani na ka Ministry of Tribal Affairs. Ulaya tu bakim la shu ban penrung ya kikot kisla jong kisnong ki badan hasor ha ka e-gram portal. Usim ula pentip ba ka ni ka portal kadang pediang tang ya kijing terwa ki ba na kisnong ki ba hanong kendong lani ki rural local bodies lani ki community and rural development block. Kebangipan na ka finance commission ni ban root lengba ki ministry concern ni hangnya namar bangin don ka ministry kerpang na kabanta agency council mangi ha ka home ministry tingha ban lek lengba ka ministry of panchayat tindang submit ka babon ki scheme lengba ka ministry of panchayat hakane ka e-gram swaraj ka bangi ha ban upload ka portal kan accept bait tangi kisnong ki badan haki senior block kabamot itu ki local rural bodies ka e-gram portal swaraj kan accept